khublei baroh ngayang hangne bankren lingkot shaphang ka koit ka khiah. Baling Baka Good News TV kabala khot sngo baru yangi bengan ai jingkren hakani ka binta. Ka jingkren ka bangan ai hakani ka por ka dei shaphang ki Jingsumar ki bangin ai ka Kmie Haka por Baka pun lani Haka por Baka armet kata ka bangi khot ka antenatal care. Kum ka jing lamprang ka jingiak linti jong ka Kmie ka bapun kan long hadu khandai benai lani kita ki arspa prapho tili ki sngi kini ki sngi kimdei ki sngi ki bakal Kmie kan yo tang ki jing suk ba ka jing bha ka met kin don ki jing pinwit ki yaka hangni hangtai bat kum jo ru ki jing shitom ki baka Kmie kala ban yaj kumta ka don kam ya ka Kmie bakan sumar ya ladi hakini ki khandai benai bakan la ban yo ya ikon ibashat ibaklan bat ya ladi ru ka met ka bashat ka baklan ka jing kerpat nanga kan long hakani ka por baki basngap ya kani ka jing kren kinum long tang ka Kmie hindrenga kin turu ya ukpa ka yeng lembat ki bahayeng hasem bakin sngap lang knang bakin yo yakini ki jing tip bakin nang la ban sumar ya ka Kmie ha ka por ka baka pun ka jing thmu habanga a yakini ka jing hikai ka long bangan la ban pen sa priang shaphang ki jing sumar ke bangin a ya ka Kmie ha ka por baka pun bangan pen tip ru shaphang ki jing don kam jongka Kmie hakini ki khandai tali ki benai bangin la ban pen khlan ye ka jing mut jing perkhat jongka Kmie hakani ka por bakia yakini ki khandai tali ki benai ban pen itho ya ki dak ki shin ki bala ban pen i baki don ki jing ma haki jing long jing man jongka Kmie bat kumju ru ya ikon ibaka pun ban pinlong ya ka Kmie ka bapun ka Kmie ka bakmen ka Kmie ka basuk bat ka Kmie ka bala ban yat suk hakini ki khandai tali ki benai ban pin kan mau ru baka jing sno okti lang jong ukpa ka yeng lembat ki bahayeng hasem ya ka Kmie hakini ka por kan long ka badon kam habaro ki liang ban ya chakmat ngin pet menta kumnu ka Kmie ka bapun ka hab ban le ka bening kong ka long baka Kmie maria tep hi baka pun ka ban let penrong ya ka kyrteng ka jong ka syaki jaka ai Jingsumar ka bengi khot ban register ya ka kyrteng ka jong ka kani ka de ka jing don kam hi ka bala batha na ka sarkar bangin le ya kani ka baar pat habaki wan ki Kmie syakini ki jaka ai Jingsumar bangin pen kan mau ya ka baka dei ban wan testa syaki jaka ai Jingsumar ban pet ya ka jinglong jingman ka jong ikon ibahapo kendon ki test ki baka Kmie ka hab ban le bat kum juru kita ki ultrasound ani ki ban pet ya ka jinglong jingman jong ikon ibahapo ka baduna ka Kmie ka hab ban le syakini ki jaka let ai Jingsumar kan long sau sin kata kan let hakapor ka baka dap khatn riu ta yo lane sau benai nang ta pade hakapor baka dap arpu sau hado arpu pra ta yo haka nadu ka sau benai hado ka nyo benai ka deban let chisin kan let ru habakla dap pra benai nang tapat kan let hashua ban kha ka deban kin pen kan mau bat kini kinong sumaru kin yale ban pen kan mau ya ka Kmie khnang ba kin wan ra ka jing suk jing san haka kha ka pun don ayu pat hakini ki Jingsumar ya ka Kmie haka por baka pun kimat ki banginya kran hakani ka por kin long ka bening kong ka dei ka jing per haka met jong ka Kmie haka por baka pun ka baar nginya kran ka dei shaphang ki jat jing bam ki baka Kmie kala ban bam hakum kini ki por nginya kran ru de ki jing ki lan met ka bangi khot ki ta ki antenatal exercise ki baka Kmie kala ban le ka bakong sanru ka don ka we bangin pet yaki dak kishin ki ba ap jing ma ya ka Kmie lada ka pun lada ka don kanu ka jing ma ya jinglong jingman jong ikun bat jong ka Kmie hi ngin pet ru yaki dawai ki baka Kmie ka hab bandi akini ki por bat kin diat ngin ya kren shaphang ka jingket kli jong ukpa ka yeng banya chakmat kumbangala kado kamat ka bening kong ka dei bangin ya kren hakani ka por kan long shaphang ka jing kala lani ka jing per haka met jong ka Kmie hakini ki khandai tali ki benai
Kini ki jingkela lani ki jingper haka met jong ka Kmie ki dei ki belak bo bet bo rinti U Trai nong thau na ka benta ka jinglong jingman ka jong ikun ibaka ka pun kindon shibon bha ki jingkela namar phila ban mudur idei ijing ibadon hapo ban yakan do ya ka jingdon kam ka jong ka met jong ka Kmie ka hak ban penwan dor na ka benta ka jinglong jingman jong ngin yakran hang ne tang khindiat ka bening kong ka bangin pet kalong kadai na ka haka benta jong ka pelakon haka ba ka pelakon kan he nang ta pade pinyo iru de ka jing he jong ka pelakon haka jing san jong ka kpo jong ka Kmie kat banang mi ki benai ka rukom kumbo ong epi kala de ka rukom bo bet bo rinti na ka benta ka jing he jing san ka jong ikun ibaka ka pun ka baar ka benta ka bangin pet ka de ka jing pher ne ka jing kala haka jing ring min sim kata ka benta jong ka shadem undon uwei ubenta ubalongkum udoksa ubadon hapdeng jong ka benta jong ka kpo bat ka shadem ki bangi khot ya diaphragm kat ba ka kpo jong ka Kmie la ne ka jingsan jong ka plakon kanang don kin uni diaphragm unkiu khin diat shaneng bat ka jingkiu jong shiki benta jong ka shadem kan penlong ya ka Kmie bakan jinjar ha ka por baka ring min sim kan that phia bat penyo baki Kmie ha ki por biki pun khamtam leila da ki de ha ka por baki la kham he benai kini ki Kmie kan that kloi hinre kumbanga ong ki de ki jingbo bet bo rinti baki de ban long kabalai ka bangin pet ka de ka jingkiu ha ka jingkhia jong ka Kmie ka bapun ka de ban kiu ka jingkhia la kumno ru shipo hado khat ar kilo kum ka nuksa la da ka Kmie ka don san pho kilo ka de ban kiu hado kumba hanriu pho la ne hanriu pho ar kilo ban yo ya ka jingsan ka jong ikhlong ibadan hakpo jong ka mentapat ngin pet sakawai ka jingkala la ne ka jingper kata ka de ka jingper la ne ka jingkala hakasnam ki don kita ki benta ka bengi khot ki white blood cells ki red blood cells ki platelets pat komta ter kandon ka jingkiu ka jinghiar jong kini ki benta hakasnam bat ki di ki jingbo bet bo rinti ki niru na ka benta ka jinglong jingman ka jong ka Kmie bat na ka benta ka jong ikun kan deiru namar kini ki daw ki ban pinlong ya ka Kmie bakan king bayong hakapor baka yeng stet kumta lada ka Kmie kan yeng na ka jaka ka baka syong kan hak ban le suki bakan lat na ka jingur namar ka don ka jingkiu ka jinghiar hakini ki benta jong ka snam mentapat ka benta ka baar ka bangin yakren hakani ka por ka long shaphang ki jingbam ki baka Kmie ka deban bam ki jingbam ki de ki badon kam na ka benta jong baroh omtang ya ka Kmie ha ka por baka pun hnre na ka benta jonga jong philang baroh na ka benta ka jingkot jingkhia ka jongi bat khamtam ya ka Kmie ha ka por ka baka pun kan don kam banbam ya ki jingbam ki batei bun sian ha bangyo ya ka Kmie baka pun ngishit don ka jing ong barabor ka jujaru kumta yanga hakapor bangapun baki ong yanga bam arsha namar ka de na ka benta jong phi ba na ka benta ka jong ikun kita ki jingkren ka bangi ong yaki bam arsha bangin bam pi bat ban bam bun kim ya de ru haka ban yarap bante ya ka met ka jong ka Kmie ngi de ban pen ken mau bahabang yo ka Kmie ka bapun ka bam ngi de ban pet baki jingbam ki ba ka bam ken de ki jingbam ki bate ya ka met ka jong ka Kmie na ka benta ban wanra ya ka jinglong jingman jong ikun ibaka ka pun kini ki kin don ki jingbam ki baka Kmie ka don kam kum ya ka iron nang ta ya ka calcium ya ki vitamins nang taru de ya ka proteins bat ki kenja piniang ngin pet ki jingbam ayu ki badon ya uni u iron lada udon haka met ka jong ka Kmie u yarap haka bante ya ka snam ka jong ka Kmie haka ni ka por baka pun ki jingbam ayu ki bangila ban yo ya uni u iron ki long ki jhur ukau ukrai ka mithai ka do bat ka peleng ka Kmiru ka di ban bam ya ki jingbam ki badon ya u calcium ki la bandon ha ka dut nang taru de ki jingbam ki balashna lane pinmi na ka dut ujur bhindi nang taru de usok lakum kini ki don ya ka calcium
Ki jingbam pat ki badon ya ka vitamins. Ka vitamins ru ka don ka binta ka bakraw. Ha ka ban penwandur ya ka jinglong jingman ka jong ikun ibaka ka pun. Ya kini ki jingbam ki badon ya ka vitamins ki long kum ki jat juhur ki sok nyamtra, sok meleng, sok priam, ka peleng, sok saw, sok apel bat kum ta ter. Bat ken mau bah ya kene ka peleng ha bangi bam ha ka por ka bangi pun ka dei ka bala da pon bah la ne la da ka ba I bah om ka ban ha ban chu bam im. Nang tapat ngin pet sekijat jingbam ki badon ya ka proteins. Bantei ya ka met ka jong ka kmie ka ban ka ba kani ka met jong ka kmie ki benta jong ka ki ban ha ban sam lem sha ikun ibaka ka pun ka don kam ban bam ki jingbam ki bantei ka bangi khot ki jingbam ki badon ya kani ka proteins kum kini ki jat jingbam ki long rajma lani ki sambai ing udai ka do ka peleng ka do kha lani kila ru ban nutrela ru udai we ni ki jingbam ubadon ya ka protein kin ka kmie ka babam kini ki jingbam kin diat ka diban pen don ru haka kin diat ka Pynhunlang lani ka ki kini baroh kini ki jingbam kila bante ya ka kmie ngam ong ba baroh kini ki jingbam ki kmie ka diban bam shisan bam lani ka jo ka sngi henry kin diat ni kini ki jingbam pin don kam lang lani pin bu lang ha ki jingbam ki ba diban bam man la ka sngi ban chupen kan mau hakapor bangi pen kre ikini ki jingbam ka jingle khot jong ka kmie ka jingle khot bangi pen kre ikini ki jingbam ban sat iki jhur nang taro de ka jing khot bangin shet ni de ban ken mau bakini ru ki don kam ha ka benta ban pin yo ya ka jingmen toy ha ki jingbam jong ka kmie ka ba arpat ka bangin yo ikin diat hangini ki jingbam ka long kin don na kini ki jat jingbam ki bala ban pin mi ikita ki allergy la ne ka met hi ka jongi kam sha la ne kam yai sha kan don ka jing saw kan don ka jing dat haki kum ye kini ki jingbam ka kmie ka ha ban kiar la ne la dan kum kini ki dak ki shin ki bapen I baka met kam sha ka kmie ka ha ban let mar sha ki jaka ai Jingsumar ngila ya keren shaphang ki jingbam ki babha ki baka kmie ka deban bam ngin ya keren ru kin diat shaphang ki jingbam ki basniu ki bala ban kta ya ka kmie bat kumju ru ya ikon ibaka ka pun ki jingbam ki basniu kila ban kinthop ya ki jingmlien ki basniu jom ka kmie lada ka doni ki jingmlien ban bam ya uraja u khoini lani bandi ru ya secret ki don ki kmie khamtam shakiri nong wei ki la ru ban sngo tanat ha ki jingdi bandi ikini ki jingdi ki ba pen bu ai ya kini ki jat jingbam ngi dei ban kiar ha ka por ka bangi pun tungila dep menta banya keren shaphang artali ki phang kata ka baning kong shaphang ka jingkala leni ka jingper ha ka met ka ba arpat shaphang ki jat jingbam ki ba ka kmie ka deban bam mentapat ngin pai shaphang ki jat kilan met lani ki exercise ki baka kmie khala ban le ha ka por ka ba ka pun ka kmie ha ba ka pun ka deban ken mau bakala ban le yakini ki jing kilan met ha ka no ka por ka ba kasngo shat kasngo klan bat kasngo palei kasngo kwa ban le klem da don ka no ka jing pin bor yaka banle ikini ki exercise ka kmie ka diban ken mau bakam dei banle ikini hadu bakan da that banatit stet uklong snam lani hadu bakan da king bayong lada ka don ka no ka jing king bayong lani ka jing thot ha ka met ka kmie ka ban sange no ikini ki exercise lada ki kmie ki don ye ka jing mlien ban yat kai kala bandai ka jing yat kai step ne ka jing yat kai jan mit kani kila ban beteng namar ki jing mlien ki babha Shua bangin le kita ki jat exercise ki baka kmie kala ban le ngin pet ning kong ye karukam yeng jong ka kmie bun sen ka kmie hapor baka yeng hakapor baka pun ka di ban kin mau baka dei ban le ban yeng bet ban pen kin tiu le ban ra ka shadem jong ka ban yeng bet khnang ba kan lat na ki jing tha jong ka met ka don kam ru ya ka kmie ha ka ne ka por haba ka yeng baka num pin kin riang ka kejat namar ka jing khiah jong ka kpo ha ka ne ka por kala khambun lada ka yeng saban bat ka pin kin riang ki kejat kala ban kilon kala ban hap kumta ngi kintu baki kmie ha ka ne ka por ki de ban yale ban yeng bet ban num pin kalan ya ka met ka phat ka jong ki shani shatai
Ladadon kanu ketiar ka bahap hamadan ru om dei ban cutam bet kom to hendringin dadem lagi kho siu bat ngin satam ya ketiar ka bahap. Mentapat ngin pet shaphang kini ki kegels lagi exercise ki bangila ban le. Ka bening kong ka de ka kegels exercise. Kani ka kegels exercise kumno phenle eka ngan batai eka. Kan don barobor haba pidang bon kam lani pidon haki jaka ka ba phim ngolong pile kamno lada phikwa ban le chabar pinset no ya ka pinset no phimkwa ban le kala ban de ka jingbon kam lani ka jaka kam long. Ka tu ka rukom ha ka ba set ha ka to ka por kan de ka exercise ka ngin le kan ka por pinyo shipo sin pinle kum ha ka to ka por ba phimlat lani phim don jaka ban le jom pinchi pinset ya ka pinyo shipo sin kum ban le way ar lai sau san and real inyo pra kendai shipo yakini ki exercise pila ban le lada pila dap sau benai shaneng bat kum ju ru pila ban le akanu kanu ko por la kalong haba pithia haba phiyeng haba phishong kat kum ka jing sngo suk ka jong phi ka exercise ka ba ar ka bangin le ngi khot eka ka transverse exercise ya kani ka exercise pat ka kmie kala ban dem bro sau tali kini ki ti artli ba ki jat kum ba kapar kan dem bat kan pen bet yo ni buat lu mu jongka da kala pen bet kan bat ya kani ka benta jongka kpo ka ba harum bat kan tan ya ka shalade bat kan ring men sem kum ba ka ju ring hang niru kan yo shi phosien nang ta kan sapelat ya ka kini ki exercise kini rap na ka benta ki doksa jongka kmie ki ban men toy shi buon hakapor baka kha ka exercise ka balai ka ba ngila ban le lang hakani ka por la ngila ya thait ban ya sngap ikini ka jingiakren hakani ka por ngila ban shong haki jaka ka bangi sngo bit bangila ban kershan ka kmie ka pun kan shong haki jaka lani haki shuki ki badon ya ki jing kershan lani kala ban shong haka jaka ka bandon ya ka kenro kan yo ban kershan ya kani ka met ka jongka kan bu ru de cushion lani ijan ibaret hakani ka skep khnang ba kan pen aram ya ka shibon haka ban le kan ke exercise kala ban chupen ki ki rendang jongka komto nang ta kan le sa komto kala ban le ikini ki exercise hakanu kanu ko por ka baka ka sngo bit ka exercise kaba hadien ka bangin pet ka de ka tailor stitch exercise lene ka exercise ka basyong umushi la long ka basyong kalan mongol bangin pelat iki kijat nang ta pade ngin ra ngin bu iki kti ki jongi haki terpeng bat ngin ra iki kti shajrong ngin yo shi pause nang ta ngin wan ra biang ngin sabu biang ki kti hapo ki shadem ki jongi kini ki exercise kini rap shi buon hakaban pen aram ya ka met ka jongi ka weipat ka exercise ka bangin pet ka taki khot ka leg lift exercise lani ki jingkilan met ki bangi pendon kam ya ki kijat ka kmie kala ban thia lada ka kmie ka thia bet apo ka jing thia ka jongka kan le kamno kan ra ki kijat ki jongka kan ra Shiposian kan nyo nang ta pade kan bu biang ikini ki kijat ki jongka na do ki kho siu bat kum jo na do ka skep sharom hi kan ra biang hadu shiposian nang ta ka kan sabu lani pen bet biang ki kijat ki jongka kala ban le ning kong ya ka kijat kamon lani ka kijat ka diang kat kum ka jing sngo bet ka jongka ka weipat ka exercise ka bangin pet ngi khot ya ka leg exercise ha ka ba ka ni ki exercise ki penduna ha ka jing at ka jong ki kijat bu na ki kmie ken don ya ka jing at jong ki kijat Haka ni ki por ki bapun khamtam haki bana ki bala kham hadin kan dei ka jing karpat eka kmi bakini ki exercise kin wan ra ka jing mentoy shi bon haka ban pen dunai ki jing at kila ban pen ki ki kijat ki jongki shakal yang ka diang pin yo shi posin kin sa pen ki sa shakal yang ka mon shi posin kila ban le ikini ki exercise haka por ka baki ki shong bat ki pen aram ya ladi Bat ban kan mauru ban dunai kini ki jing at ki jong ki kijat ki jong ka kme hakapor ba kapun hi kim dei ki ban shu kim hakapor ke baki shong ka kme ka di ban don kanu ka jing kersan ki kijat ki jong ka mdei ban shu bo bet kum tu ki kijat ki jong ka namar kan ni kan pinduna ka jing at ka jong ki kijat ki jong ka Saka weipat ke exercise ka bakhat do ke exercise ka bangin pet ya kene kapor kan dei ka breathing exercise ka bangi khot ru ka jing ring men sim hoi baroh ngi ring men sim hendai kini ki exercise pat de kan dei ki exercise ha baka kme kan ring jilliu kan bo ka kti ka jongka ka wei ka shadem bat ka wei ka khpo bat ka kme pat kan ring men sim jilliu na ka khmut bat kan sapelat na ka chintur ka jongka pat suki pasuki
Pila ban le ya kene ke exercise haman la kapor nama kidei ki exercise ke ba don kam ba phenda wat jaka henre kanu kanu kapor ka ba wan ka jing khiah le ne ka jing snopang ka jing that kamet ka kme kala ban le kini ki exercise bakan bu ka kti ke jongka ha ka shadam ka wei ha ka kpo bat ring men sem jiliu nyo shi pausin sapalat pada suki na ka shintur kini ki exercise kan long ka jingmen to ya ka kme kham tam lada kala de ya kapor bakan kha kitu ki kme ki bla ju ki bla mat lani ki bala dep kha teng ken sngo thu ke jinan kam jong kan ka exercise kom ta kan long ru ka jingkin tu ya ka kme ka badang thamai lani ka kme ka badang punning kong ba ka haba ka wan cha ka hos shakini ki jaka ai Jingsumar ki nong sumar barabor ken ong ya ka bakin ring men sem jiliu kumno ban ring men sem jiliu penle ya kan ni kan long ru ka jingpen kan mau bar ka tu ko por baki ong ya phi ring men sem jiliu ru phila ban le ya kan ni ka exercise ka bangi khot ka breathing exercise ka tu ngila ko shaphang ki jingkelan met mentapat ngin poi shaphang kini ki warning sign ki bakum bangala ngila ban pet hang ne kalong ki dak kishen ki ban pin I badon ka jingma ha ka jinglong jingman jong ka kme bad kom jo ru ha ka jinglong jingman I jong I khon I baka kapun kidei ki dak ru ki bangan pen kan mau kumbang la kentu nak khmat ya ukpa ka yeng lambat ki bah yeng hasem bakin ya pet yakini ki jingiakren hakani kapor kinda pet ru de yakini ki dak kishen kinda pet perman bah yakini ki dak kishen namar lada pio I ya ino idak ya ino naki kini ki dak ki bangan ya thu ya phi lada pio I ya ino idak pinwan ya lam no wot ya ka kmi shaki jaka ai Jingsumar klem da penslem namar ka jing penslem habang yo I yakini ki dak ladang islam ban wanra ya ka kmi shaka jaka ai Jingsumar ngila kala ban wanra ka jingma ha ka jing em jong ka kmi bat kum ju ru ka jong ikon ibaka kapun kan ka jing bom sutnyo yakini ki dak ka jing bom sutnyo ka jing bom pelet jing mut yakini ki dak ka bu ya ka jing ma hadu ka jing im ka jong ka kme bat ka jing im ka jong ikon ibaka kapun ngila yo I bun sen habangi don chiki jaka ai Jingsumar bun sen habangi shim bangi kili bnia balai ka ja balai hadu kat ne ken wanra barabor ka de ka jing bom pelet jing mut ka jing bom sutnyo bat ka jing bom tip ru kum tangan chem ikani ka kabu ban pen tip shapi shaphang kini ki dak kishin bat ken mau ngin dia pet ngin dai pelet jing mut ngin da sngo thu ru ikini ki dak kishin namar ki dai benta bat ka jing im jing yap ka jong ka kme bat ka jong ikhon ibaka kapun ka bening kong ki dak kishin ka long ka jing the snam palat kaba arpat ka jing ring pong palat ki doksa kabalai lada ka kme ka don kanu ka jing shit ha ka met nang tapat lada ka kme ka pre bon sen lada ka don ka jing pat ha ko umtra ha shuwa kapor bakan kha lane ka jing pat jong ko umtra ha shuwa ba kan dei kapor bakan kha dang bon banai ban kha hendai kala pat no kita ru kin dei ki dak ki ban pen I lada ka kme ka don ka jing tha khle lada ka kme ka don ya ka jing berye ki khmat lane lada ka kme ru ka don ya ka jing tha bat ka jing pang jong ka trai kpo kini ki dei ki dak ki ban pen I ngan ban biang sa shisen ka bening kong ka dei ka jing the snam ka ba arpat kan dei ka jing ring kpong palat jong ki dok sa lada ka kme ka don ka jing shit met lada ka pre bun sen lada ka don ka jing pat jong ka umtra hashua jong ka por pon bana hashua ba ka dei ban kha lada ka don yakini ki jing at ka balak ban kiu shadu ki dor khmat kan don ru ka jing tha khle lada ka kme ru ka don ka jing berye jong ki khmat bat ka jing tha bat ka jing pang palat jong ka trai kpo kum yakini ki dak ladang yo I we na kini ru kanu kala ban long om dei ban pinslem mar ngide ban ket yaka shiki jaka ai Jingsumar ban yo Jingsumar kham kloi ngan shimru ini ibenta bangan pen kan mau balada idon lada ka don ka jing duna ha ka jing khi jong ikon ibaka kapun namar bun sen ke bangile I ki jaka ai Jingsumar lada ki wan hadu ba ikhlong im khi isu akpo kamento shu ngimla shu banle ai bun sen ngishet mis lane ngishet klet ban bakla ya ka kme ban hikai kumno bakan ken ya ka jing khi jong ikhlong hakpo
kan long ru ka jingken tu bat ka jingpen kan mau ya ki Kmie balada ka kani ka Kmie ha baka pun kan yo sngo ya ke jingki jong iklung baning kong ha pedeng ki khatn reu lane ar pho ta yo ha pedeng ki ni ki ta yo khatn reu ha do ar pho ta yo ka Kmie kala dei ban yo sngo ya ka jingki ka jong ikun i jong ka dai la asdang ban ki ba la ya ubanai ubasan la ya ubanai ban reu ba nyo ba pra bat kum ta ter ha do khandai tli ki banai man ka sngi ka Kmie ka don kam ban pinle jingmut ya ka jingki jong ikun hakpo I klung ibasat ibaklan hakpo inki kumba lai hado san sien hapedeng kashi kenta hapedeng kashi kenta pinyo sngo indon ka jingki jong iklung lai hado san sien pinken mau bat lada day hapo ka khatar kenta kata nadu syukain lada pila ki hakapor khandai bejimin step nadu khandai bejimin step hadu khandai bejimin mit kumno iklung ila day banki palat ya kashi pausin hapedeng ka khatar kenta iklung ila day banki palat ya kashi pausin lada ka don ka jingduna ha ka jingki jong iklung ka Kmie ka ban wan no sha ki jaka ai Jingsumar ban yo ban check ban yo ban pet ban yo ban pin balai iklung iki duna lene iki tang lai lane sausin kiniru kende ki jingken tu namar bun ki bangilayo kande ken wan hado ba iklung imki shu okpo ka bangim la shu ban le ken mau lada ki de ki baklan lai hado sansin but ka badai ban long kalong ka badai ban ki ini klung okpo kan long bun ka dei ban long shiposen palat ya ka shiposen mdei shiposen palat ya ki shiposen hapedeng ki khat ar kenta Mentapat ngin ya pai, syakawai pat kabenta, kata kalong bangin yo ban pet, kini ki dawai ki baka Kmie ka hak bandi, ka banga kuak ban biang, kidei ki dawai ki baka Kmie ka hak bandi hakapor baka pun. Bun sin kadairu bahab kadairu lane kadairu ya ka Kmie ba barabor haman baka let ban ai ki jaka ai Jingsumar udawai ubaning kong ubaka Kmie kadai ban yo kadai udawai snam bat udawai calcium kini artli kinde ki dawai kamtam udawai snam le kin sedang hasua uba ki dei bet ban yo hakapor baki pun ngan shim ya kani kakabu ban penken mau baki Kmie hakapor baki pun kide bandi tikna ya une udawai ayen une udawai onyarap hakabante ya kasnam jong ka Kmie na ka benta ka jinglong jingman ba ka jinghe jingsan jong ikun ibaka kapun ya uni udawai ayen ulane ngikhot udawai snam ngichet ong ya udawai snam kan bha ladang idi hakapor shua bangin bam kata hakapor bakadang thli ka khpo bangin pat bam ngin kin mau bha habang idi yoni udawai ngim dei bandi lang bat kadut lane bandi lang bat kasha lane bandi bat u coffee ngim dei bandi lang bat kini hindai udawai tang bat ka la biang ngide ban ken mau ru namar bangin yo artli ki dawai udawai ayen ba udawai calcium ngim dei bandi lang yakini ki artli ki dawai hakaju kapor namar kani kan nomon ra jingmen toy ru ya ka Kmie kumta haba pidi e uni udawai kan bhala da phia pinya phere kapor jong udawai snam bat udawai calcium la ka jong kapor bun sien ki Kmie haba ki wan chiki hospital ka bangi kendo kalong lada ki di uni dawai ki shet ong bakadon ka jing ekpo lane kan don ru de baki ong ba karong yong kata ka jing lait pan khana ka jongki ngan ong happy ka ni kapor baki ni ki dei ki dak ki bapin ki long kim kata ai ru ya ka Kmie lane ya ikon ibaka kapun kim don jing kata ai ru ka jing men toy ka bangin yo na new dawai kan long bon sha bani kini ki jing ki bangia kendo ha ka ni kapor ban penduna lane bangin ya lane bangin kampen duna kata ka jing ekpo kan don kam ya ka Kmie bakan di shibon ko bat ban ken thop ya ki jajhur ba pher ki jing bam ka jongka ban kampen su bat pen aram ya ka kpo Weipat saka weipat ngani keren hangne kandei shaphang u injection armet ubaka Kmie kadiban yo ka Kmie hakapor bakapun kadiban yo arsien ki injection u injection tetanus lene u injection armet shisien u inject ubaning kong kan yo hakapor mariatip bakapun bat uba arpat kan yo sau tayo hadien jo uni ubaning kong kan long kumbashi bnai ka jingya pher ubaning kong na uba ar
Lada ka Kmie pat kadang dep yo yakini ki injection lane kadang dep yo yakini ki injection armet lane kadang sudah pun hapo dang dep kha hapo ki lais nem kan yo no satang uwe. Hendai lada di ka Kmie pat ka barang thamai ka barang pun thamai lane ka balak palat ya ka lais nem ka deban yo RCN yakini ki injection armet. Kindiat mentapat ngin keren shaphang ka jingkit klik jong ukpa ka yeng Haka ne ka por. Kalong ka badon kam hanga ningkong ngas ngo kani kalong ka badon kam ka jingkit klik ba ka jingya don ringkat jong ukpa ka yeng hakani ka por ka ngo ka wanra ka jing mentoy shibon yanga bat ngan ngit scam ru ba kan long ru ya phi kumju ka jingkit klik jong ukpa ka yeng yala ka jong ka lok lani yala ka jong ka men Kmie hakani ka por ka long ka badon kam hadu kata namar dema uban ningkong uban wanra ya ka jing shong suk shong san haka yeng kani pat ka jing shong suk shong san haka yeng kan wanlam pat ya ka Kmie ka basuk basan bat ka Kmie ka bas ka Kmie ka bakmen kham tam ru ka Kmie ka baklan ka jing mut jing perkhat kumta ka jing kentu kan long ya ukpa ka yeng ba un krishan lem un yarap lem un pen kan mau ya kani ka Kmie ba udon hajan jong ka barobor namar ka jing don ringkat ka jong u kan wanra ka jing mentoy ha baroh ki liang kini baroh ngila dep yakren kumtangan shu pen kan mau biang yaki ki bangila yakren hakani ka por ka jing kren ka long shaphang ki Jingsumar ya ka Kmie ha ka por ba ka pun ngila yakren shaphang ki jing per jong ka met ani ki jing kala ki ba ka Kmie ka hab ya lingba hakini ki por ani hakini ki khandai tali ki benai ngila yakren shaphang ki jing bam ki ba ka Kmie ki badiban ka ba ka deiban bam ki jing bam ki ba ken thup ya ka iron ya ka calcium ya ka vitamin ya ka protein bat kindiat ru ko pinyang ki kenja pinyang ki jing bam ki jongka ngilaya pet ki jing kilan met lani kita ki antenatal exercise lani ki jing kilan met ki baka Kmie kala ban le kum hakini ki por ngala ada ban khiaru ya ki dak kishin ki ban pin I ya ka jing ya ki ban pin I badon jing ma ha ka jing long jing man jong ka Kmie bat kum ju ru ha jong I khun I baka ka pun ngilaya pet ru ya ki dawai ki baka Kmie ka di bandi bat kum no bandi ya ka bat kum ju ru ya ki injection bat ngila pin kot da ka jingket klik jong ukpa ka yeng ha kini ki por ngan pin kot no I ka ni ka jing kren jonga ban yo pediang ban pin kot ngin habang banyo pedang ya ikon ibashat ibaklan banyo ru ya ka Kmie ka bashat baklan onda kala dep kha kidei ki jing angnot bat kidei ki jing thmu jong kinong sumar ngan shimru ya ka ne ka kabu ban kintu ya ki bahayeng hasem ukpa ka yeng bat ya ka Kmie ba onda kala dei ka por bakan kha bakin pin biang lupa ya ki jing don kam baroh bat ngan ban ya ka ne bakin wan ban kha sha ki jaka ai Jingsumar ngan ong biang bakin wan ban kha sha ki jaka ai Jingsumar namar ka ni kan wan ra ya ka jing mentoy ka bakrau ba namar ada don ka no ka jing kirki ane ka Kmie ka don kam kirke hakatu ka por lada ka don haki jaka ai Jingsumar la ban ai jingerap ya ka kham kloi kumta ngin ya penlet jingmut bat ngin ken mau balada ka Kmie kamut ban kha ngin ya pen ken mau la ngin ya ngin pen ken mau ya ki bahayeng hasem ru bat kum jor yu pa ka yeng bakin wanlam ya ka Kmie shaki jaka ai Jingsumar to U Blei Un kerkhu yakini ki jingiakren jongi hakane kopor to Pynhunlang bat pinshat piklan bat ba pinshat pinklan U Blei na ka benta ka buram ka jong u amen